Malaysia Shanghai Wat ubak klain ru udon ka jing bakla bat udang syapan pai kala ubat telot namar ka don kapor bubak ham telot bor unki klain kapor ka Russia ka baklain bor habaya tau bat ka Ukraine haka jing ele persya ka Ukraine ka don kambun kinong yarap namar kamla bat kersyan tang dalade bun kiri gilawan pan yarap ya ka Ukraine kad baga Russia pat ka bor la jong Kisudan ketukan ni kiri bawan yarap malu malaya ka Russia haga jingya pen ibor ka Russia kala bombenya ka Ukraine ka susya bom pathar bat yada yalade kan bala kisipa Ukraine ki babun ki haban pet yalade mentapat pen pai kala ka Ukraine ya ka Russia bat bom ki jaka syong sipai ka Russia ya kitir thma jong ka Russia ki sipai Ukraine kila siat daki bom ki jaka syong sipai ka Russia ki bakham julor bha ki dei hapo Bryansk Belgorod batha ki tanjong ka Kursk ki donru ki jaka penmi boarding jong ka Russia ki baladu ha ka Ukraine lengba ka jing terbom jong ki drone jong ka Ukraine